Watla ka jingshna ya ka state zoo ha umtro Ribhoi district kampat da janai bha Henry ka sorkar ka lapli pat ba ha ubanai ubaladam. Layo iru bagi jingshna ki dangya ki babon ki benta ba la set ru iki merat tang ya ki kat tu kat ni kum ki shri ki dingiem mersiang ki khla ki skei bat ki khiat. Ki babon ki brio ki lalet ban pet kai ki merat ki bala set ha ketika jaga namar ba ka sorkar kadang pelat klem bai rung. Kinong pet kai ki lakwa ban yo i shibon kimrat hakati ka zu jong ka sorkar jela. Ki kwa bandan sa kum kimrat kum ubseny anaganda usri gorela kuratia bat kiwe ki bakham itri man pen. Kani ka state zu ka bayar kum ba hnyo po ar hektar ka jaka balasdang ban shnaya ka nadu usnam ar hajarwe. It's a leopard. A Leo. Ada mula dia. Ini jaka badan kimarat. Pangado ka jaka. Gay mayo marat yo. Lepot. Itu umur siang. Seri. Kita ini rupa dadan lot ra. Kwa syuk bon isibun kemarat. Kwa Gay. bara badan ni. Kumu anaconda, Kum gorilla. gorilla.